shyiap ka kmie ïa la ki jong ki khun synra ba dang shu kha. Ym lah ban len kat nang mih ki sngi ki por. Ki kam pyntriem ne ki kam pynïap ki la nang ïai kharoi ha man ki bynta jong kane ka pyrthei. Wat ban shim noh ïa la ka jong ka doh ka snam ba la pynheh pynsan hi ruh kim salia shuh ha kine ki sngi. Man ha ka 12 tarik mynta u bnai, ki pulit jong ka jylla Jammu and Kashmir kaba hap hapoh jong ka Poonch District ki la lap ïa artylli ki met ïap jong ki khunlung ba dang shu kha ba ki la ïap ha kawei ka jaka. Haba pyrshang ban tohkit bad ban wad bniah halor katei ka jingjia, ki pulit ki la lap ksai bad ruh ban kem ïa kawei ka kynthei ban tohkit bniah. Shuh shuh haba ki pulit ki la pyrshang ban tih bniah bad ban tih jylliew halor ka jingïap kitei ki arngut ki khunlung, ha kaba nyngkong la ong ba ki briew kiba sah marjan ki la tharai ba dei u kpa kitei ki khunlung uba la shim noh ne uba don kti ban pynïap ne ban leh ïa katei ka kam pap, hynrei phew se da khongpong. Haba kylli bad tian bishar bniah na katei ka kynthei ba la shah kem, ka la ïathuh hi da lade ba dei ma ka hi ba la shim noh ïa la ki jong ki khun synrap da kaba ksih na ryndang jong kitei ki arngut ki khunlung ba dang shu kha. Ha ka jingphla shuh shuh jong katei ka kynthei, ki pulit jong ka Poonch District ki la ïathuh ba u lok jong katei ka kynthei u trei shabar jong ka ri India, kata shapoh Saudi Arabia. Bad ynda utei u lok u la wan phai pat, u la lap ba ka lok jong ka ka la armet. Kumta utei u lok u la arjingmut ïa katei ka jingarmet jong ka, ba lehse kam dei tang na u ba ka la armet, bad ba u la don ka jingtharai ïoh lehse ka don jingïadei sa bad uwei pat u briew nalor jong u. Ynda haba katei ka briew ka la kha, war u la kyntait ban kam ïa kitei ki khun synrap jong ka ba ki dei ki khun jong u. Bad ruh utei u lok u la buh ruh da ka jingujor ha ki pulit halor katei ka kam ïa la ka jong ka lok. Katei ka kynthei ka la phla shuh shuh ha khmat ki pulit ba ym don mano mano ba leh ïa katei ka kam pynïap, hynrei dei tang ma ka hi. Kane ka jingpynïap jong katei ka briew ïa la ki jong ki khun synrap ka la pynpar ñiangkhriat shisha, khamtam ïa ki para marjan jong katei ka briew, kumjuh ruh ïa ki briew kiba sah ha kitei ki thaiñ baroh. Bad kitei ki briew kiba ithuh ithaw ïa ka bad kiba sah marjan bad ka, ki la dawa ba dei ban pynshitom da kaba tyngeh ïa katei ka jingleh riewkhlaw jong katei ka briew da kaba ksih na ryndang haduh ba kin da ïap syndon kitei ki arngut ki khun synrap ba dang shu kha.